ka gold bio oil, ka umpniang kali ka babahatam na kabanta ki kali. Ka baduna artangka na kiwe ki diesel, ka umpniang ka bakhuj bat ka bompen jabo e kamariang, ka ai shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwe ki umpniang kali, ka trekam habaro ki charge engine diesel claim dadon kam ban penkala, ka penjam bat penjalan Yakarta jok ka engine. Ban apply nak banta ban bu ya ki petrol pump, pila ban phun ha ki number, pra khandai nyo sau, lai sau iwar, khandai lai nriu ar nyo sau san, nyo sau ar khandai sau iwe nyo khandai iwe san, bat lai nriu iwe ar, pra khandai nriu ar not ar. Pila ru ban login sa www.goldbio.com. खूब चले ज्यादा चले kalong sisa ka jing kruhu ka pakraw ikinong songsnong jong ka snong sopo bat kumju ikinong songsnong ki ba marjan ha ka ba hadin ka jingi ap ka jongki ka bala prasnam kanthi menta ka si kalawan urlong ha ka bada ka jing tre chitom UMLA bod MDC ka mahoti constituency lala ban pleno e ka sub center ha ka ne ka snong kumban supeng kan mau ka ne ka project ka dei ka bala penmang nadu usnam ar hajar khat ar balala ban pendam do mentau usnam ar hajar arpo da ka jing simkhia jong kini kinong mikman Haganega sngi lapli haganega sub center da kinong mi khmat jong kanega thain UMLA ka mahoti constituency ba da sakhet bhala mare baru MDC ka mahoti constituency ba Charles Marngar nakaliang kini kinong mi khmat haba ai jingkran kilakin tu kinong songsnong jong ka snong sopho bat kumju ik pai ba ki ba marjan snong bakin burom bat ban ai ka jinge trelang bat kinong penia jong kanega sub center khnang ban la ban rai ka imlang ka salang ka bakwai ka bakhya ha ka dong ba ka thain hi borok away Hagan ega sngi na kaliang kasnong kalaburu ya ka memorandum hau MLA ha ka bayadei ba kijing don kam kibrang duna ha kasnong la pension shit bat pen ipu ipeng ru ya ka nega sngi da ki sur jing ruai bala ruai da ki kunhun SSG jong ka nega snong bat harangkat da ki jing shat jong ki khon samla laidon man sakhilang ya ka ne da i deputy commissioner ka Ribhoi district ikwang RM kurba UDM NHO ka Ribhoi district u Dr M Mauri ki doktor ba ki staff jong ka mahoti PHC bat harangkat ka jing don lang kino yelam snong kino yelam rai bat ki pai ba nong snong jong ka thain sisa ka ski ka kaman hado kata mada ski nagaliang ka jonga marsentip nagaliang jong i DMHO jong i la phone panyo don lang ka ni ski ka pendap sisa yang ada ka jing kaman bangilio ban pli ka ni ka sub center uternem MDC de ternem merit la perchangi ban yetit la elilang i delegation show health minister tu kopor telai persanghi bantas ngo nadin nakhman nagadiang nagamon tenrai pat rudu mau dinamar ba hagani kesin nagaliang i MLA te belum talele la long minister turnem la khamhe te habatit para minister te plok pat use yo play managasni dengan soban aisha kaburam ya i MLA jongi but hagaju kopor kada gesin keman kong bangi kendo hagi program hadin beilong minister mensuat dingi lai don kibun ki program dengan soban congratulate nak menhajung iru ke jingyo minister ke jong i kelong kuburam nam ta konsensi baro kowe dingi so keman bangi long ki badan bok bangi yo i dingi kerman bagan don ke jing kala hagadong bagat han ke jong i haba mi i iwan ko minister tiknang manom slam nagaliang ke jonga nganom kren sibun di kebaningkong ngapan pau gojing songo ru nagamentang belong minister but kam tam ru ya ke health department nadu minister jong ke health department but ya ke state government hi baro koi ke bala shimkya bangi yo ban plino ya ke sub center la kren shakmat yangi bagan itu sub center ke dei ke badan kam hado kata kumbolong boro skata ni em pedeng gejing e bagajing jenjar ya nangni shakmat kala pensuk ini ya phigi patba nong songsnong kumala kren shakmat bakham tam na kumenta kilong kimi ki ba arnat idon shisha ga jing sokya ya kilong kimi ki ba arnat bapli nangne kasniu sakasuro hablet shadu shamawati shadu shamsning kadi ga jing e ka bakram tinamar kata menta kala pensuk ipi bar ngada kerbaru i kilong kimi bapin le ya ka regular check up bapin wan testa ban check up ye lade ngam sole ran ban yetu wat mangau long kparu hakapor bagi kimi ben kimi armet ngakentui i barbor ban lej hospital ban check up kadi ga jingko jingkya ka badon kam health is well lada pindan ga jingko jingkya pipu samrki lada pidan ga jingko jingkya pi bang ban bam jingbam
lada phi don ga jing ko jing kya phi sngotanan ban ikran parlo phi don ga jing ko jing kya phi khlan ban trai ban kata nei lada phim don ga jing ko jing kya phim bang ban bang phim la ban trai bat kalawai ga jongi ki khon ga jongi balagi me ki khon ki ba ana ba kum ta ter kadau ko long ba kam don ka regular check on te hang ni sokmen idon UANM but idon ba de UAMLHP beri staff nurse tenaga benda jong piro hagasin ke banakong mengipli pdi mapi ke banakong ke bayo penwan trai hang ni ya ai ke jing kerku kerdo ba ke jing sakri ke jong pi hang ni kan dei ke jing sakri ke babahatam nagalian ke jong iru ni don lambat pi senda ban serve lo ne ban sakri ya ke ne gedong ke than ke jong yakwa ban penken mau ya ke jingkran ke jong John Kennedy u presiden barim jong kari Amerika om im dei ban kli ka bakari Amerika kan le nang matajongi ndai mangingin keli ayungin le nang takari Amerika. Don't ask yourself what America can do for you, ask yourself what you can do for America. Ngana hap keli mentai lade I minister I keli lade na kata kata ngiyo ban pli hang ni doktor I disi jongi bat mangi baro hang ni ngide ban keli baki ke bangi de ban le nakam ta kadong ka than jongi kan long nakam ta jong phi ki nong trai hang ne na lu ki chokidar bat baro ki badon hang ne the pin trai shitam ai ga jing shakri give the best to the people of this area khnang ba kan long ka jing kurku nakam ta jong ki te hagani ko por akwa ban kan setang UAE pon kan pen ko no artan amar ka por kam sha kalamet ngin kam ai ko por I minister bagi jongi ban kan hagani ko por te ko wei akwa ban pen kan mau yingi hang ne habangi layo kat kani ke bangi dewan le kam duna bai kani ka maksim songo sense of gratitude kani ka maksim songo ka duna bangi dekat kani layo ke bangi dewan le kumbola omane ditang ka jing songo bangin ai ka jing trelang but kani ka shop center na kawai ka project lene kawai ka jing penmang namata kasnong sopo bat kini kasnong marjan kapala slam na do arjar khat ar tegam sola ban teng ya kejingkren klem da mau ya kito kinong ki mikmat ki badon hagato ko por kinong mikmat ki bala shim ya kejikit khle ban propose lane ban sedang ya gane kejingyale ban penyo ya kasnong sopo bat kasnong marjan ya gane sub center wada di kimedan bat ngi hangneru nga sngo ban penpau kejing sngo namanta jongki pagila shim ya ke penta ban ya keren ban yale ban penyo ya ke sub center po snong sopo nga ngawan hani menta ku chief guest ku kausan ngadap de kejing dokumen dan rei mo ki bala shim ya ke penta ke bakrau namanta dong pingim la ban kelet ya ki halo hono kinan ro ngikermen ba kindon hagamet ke pokoi ke bakya uble undang dong rengkat bat ki bat ublei unanga susu ki kebot kebor bakinang la susu bantrai hagano gano galiang namanta kejat bendu namanta kejing bahajing net jong kanu gano kusnong bagi don hangno ro dem masuk ban penpau ya kata te ngaru hagani kepor ngam nganombat namar ba labun kiba laai kejing kran kiba sultanat syakmat kejing sneng kejing kraw nagaliang MDC nagaliang EDC kejing pesngau habede bar kejing don kam ya ga kot ka khia hoi ngaro ngasno ban ya kata ban penpau kejing songdei haduk kata ya ke ba kini ki riudon borom syakmat kila keren moga dei sisa ka badon kam haperthai laning idon kanu laning idon ya ga kanu ko bor laning ya ruspa kanu laning idon kamer ka pokoj pakhia kanum don ka jingpho somke hagadur ka jongi kadai sisa ka ba fact mo ngila banong te kumta ngaro makwa ban kentu kan pham ya phi baro jaj ba ngila yo ka jingkur ku ka bakhrao ya kan ni sub center hane poshnong snobha ban ya shum kabu ya ka nganong bai kumta shum kabu hagaliang ka babha amle pun shum kabu hagaliang ka bumlong hagaliang ka babha shum kabu ya kan ni sub center pendon kam ya ka ha ka takar kom ba phinyo sisa ya ka jingsup jingsan nakilian ki ba pher kenang ba kanlong sisa ka jing mentoy kumbangi la angut kumbangi la kwa lagi ni ki porus nam ladap nasuro pun penpau ka jing songo ya ka health department paro
kapala a yang i ka de lat bangin yo ban play ban inaugurate ya ka ni ka sub center hang ni hoi su thu mo na baro ki department ki ba fair ka ni ka hagani ka por ka ni ka health department ka ba pon kam na ka ba tam mo rangkat EDC bar ki health department jongi ki belong involved for district jongi ro hoi ki de maki ki ba pon kam tam na mar ba udon ne uklam COVID-19 tade maki ki ba shim ya ka jingil kle ban do dem ban ye khun na ka banta ka jonga jong pi ki pai ba bon balam wat la da ka taru kila shim pat ya ka jingil kle ban ailat yangi ban play ya ka ne ka sub center na so ba pan pau ka jing sungo ka bakhrau te menem step shwa mangan wanro ngadang ye keren badi honorable minister jongi imla bandan mentalem bat ngi hangni na kitaw ki bomla ban ker tanagalian jong iro ngapan pau ko jingai khuble ye pi baro ila ong yang aba dasket suma ban ailem ke jing khuble na galian jonga ye ki porlok ki jongi badan sekitu ki thain wada dangam la ban wanro te kamram jonga ban mo ban pen koy ye ke jing khuble ke jongi honorable minister jongi ro ibon kam ya ke jing khuble ke jong i ya pi bro i ai ke jing kur ro ya ke sub center jong i ai ke jing kur ro na manta jong pi ro baro ke bedan hangni te to ngaso banong ngila yo ya ke badon kam ngila yo ya ke bangi angnut ngila yo ya ke ban la ban sakri yangi naki mo hakilian ke bopher te nagalian jongaro khliat swa bangan perkut de jikran ngam ko amal bat de kapor ngar wa sagawai banong kata galong kajing etrelang bat kani ka sub center kumbai MDC badan burom jongi ila pan pau manta ba kajing sungu hoi kadai sisa ka ba yo habang iyo ya kanu ngide panang pan dan kata kajing sungu laring idan kajing sungu ngila susu kiple susu gila kinti ban yo igiwei dai kajing rap na giwei dai kiliang tegani kajing sungu kadai daga ba nginya trelang bat ka sub center daga ba ngi burom ya iwei ibadan hangni ha sub center ban penyat ya ka bat iwei ibadan honi ban yarap ya pi ki bawan sim ya kajing don kam hangni ha po sub center kawai kabar pade ngisayo i habon kisnong habawan ki infrastructure kiwan ki surok nane kiwan ki kenja sub center kum kini kawan ka PHC lane kawan ka no ka building ka structure ka baga government ka ai na ka banta ka jingba jingmiat jong kasnong ganthaw sislam dang biang aslam dang biang laislam ro ta dang biang kat ban poi sislam basan ni i bagala long kum ka yin shok nagadaw ayu namar ba kibriu kinang tang ban pendon kam kim nang pat ban sumar ban ri ban le bha le met ya kanu structure ka baga sarkar ka ai au tani to jong ka sarkar ka lem kata ngadap ka ju dokumen hado kata te kermen skemba kumba lapan pau di bakren shikmat ba mongila ayo i ka kerdan ka ba khamhe susu kumba ngila angnut nado ajar katra kumba angnut nado ajar kendai hot ngila ayo ka kerdan ka ba khamhe susu kumunomi khmat jongpi Delagaleng jongar wa kerman ba kumba yo ya kani ketan ngin la susu ban trai ban kta ban wanra kiwei de kijing don kam kiba khra wa hakmat de jong kani ka than garaj ka padan shane namar ba kijing e kumkumi yo i kilong kiba pon ba te khndiat tiap mo ngine persangkat bala ban wanra susu i kino kijing don kam hapo ka snong sopo ne hapo kini snong marjan Tegi ni khliat ko mapila pan pau hakani ka memorandum mapila ai mo kita santli ki point ki bapi pila kusno tenagini ki point santli ngaso kumba kila donru kumba artli ki bengila ju kerenteng nakapor syakapor kumpani ka footbridge apo wa umbali kadir ko diga way ka ba napo block nila ikren nakapor syakapor rengi suap tangi ka sanction lene ya ka thup pisa ka ba government kan ai khana manginyo ban sedang no ya kani ka footbridge ka ba pidon kani ka dei ka bingila ya kerenteng nadu usne marajar khatkanai dengan bakla te koino usnem thamai kois kani ka lockdown COVID-19 ngimla asu matri kamye te dena ka daw kamani manta ka perthai ka lalong kham thanda kanyet tengni persang ban budin me khnang ba ngin la ban
yok loy no yang kata tupisa ban nginyo sunan ban pendep ya ka ta habide bat kini ki saut lipat tenginang wat kilat kelti kamlong ka babha ban syukular ya ka ai ka ba mo tang sedang pat sedang ya ka procedure kum bagi ong daga ketin no way mo dan rei kumangoi punya ka footbridge ya kani in up setang katu gani por ngatang ilayo pas sedang habide bat kini ki saut lipat te ingin sedang wat ilat kelenti wala dengan patla ban lesson ya barok kini ki saut ling bedang saru rei iwei ar lene lightly mo daga jing kermen ka bakrau yo le sing ngila ban le hagini ki panai ki banwan le haus ne mo banwan ngila bano mo ta nagaleng jonga kata ki bang kwa man penpau ya pi kham tam yi kong ni bala pule ya gani ka memorandum mo te ingin sedang wat kilat kelenti bat kermen bakar badang kloy badang la inyo ban pendep ban penurlong yi kini borok te ngaso kini kepor nama kepor kalau kau di kepakret te nilayo kejingkeren ki bufer te semua ba wat ai begini kejingkeren ki jonga kejingkeren jong kini ki riudan burom sekmat ki belakren kin sulong ki ban kut tang hang ni mo pio snow kejingsleng kejingkrau unai madam disi jongi layo snow kejingkeren kejingkrau kejingtentu na MDC badan burom jongi layo snow yang kejingkeren nagaliang jonga ko munong mikmat jong piro sumha ban buram yang kejingkeren bat bot jaki mo bot jaki hakata korkom kana bakan long kapa itnat ba ke baniaj ba ban itnat susoy kasno kata la